khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO ka la wah da ka jingmaham ïa ki briew kiba shong miet bad shong thad ha lad jong kawei ka lynti ha Keating Road, kaba dei ruh ka lad ban leit sha Lady Keane College, bad ka dei ruh ka lynti kaba shong syier ïa ki samla bad ïa ki longkmie longkpa kiba ïaid ba ïeng na kata ka jaka. Ka jingwah ka HITO ïa ka jingmaham ka long ba na ka por sha ka por ka seng ka la ïoh ïa ki jingujor na kata ka jaka kaba la buh jingma ïa kiba ïaid ba ïeng, khamtam ïa ki khynnah pule jong kane ka college kaba don hajan. Ka seng ka la ong ruh ba lada katei ka jingmaham ba ka seng ka la wah kam treikam bad ki bor ka aiñ kim lah ban pynduh jait ïa ki jingsniew, ka seng kan sa shim hi ïa ka sienjam. Nyngkong nga kwah ban pynpaw sha phi ba ïa katu ka jingleit buh ngi kito ki placard hapoh ka lynti jong ka Lady Keane hapoh Keating Road ka long tang mynta ba ngi la ïoh kiba bun bha ki complain kiba ki khun samla ki jong ngi ha ka ïaid ka ïeng tu ki shong syier. Wat ki longkmie ki longkpa ki ïaid hangtu ruh ka don ka jingktah kaba haduh katta katta kaba ki shong beit hapoh pdeng surok. Wat ma ki kiba ïaid ruh ki hap ïaid na kiar na kiar. Te katu ka jingmaham ka jong ngi ka long beit direct ba ka pyni ba lada ma ki kim sngewthuh haba ngi buh ïa katu ka notice. Te katu ka jingmaham mut ka long ba lada ka bor ka aiñ kam shim ïa ka sienjam kaba bha ba kumno ba kin pynduh ïa kita ki riewsniew ki riew leh bymman ha katu ka jaka. Te namar ba ki bun ki la ai ki complain ha katu ka jaka ba ki la don kiba shah shoh, ki don kiba la shah pynïap ruh ha katu ki jaka hangtu. Te na ka liang jong ka seng te ngi kwah ban pynpaw ba lada sa shisien ki nang ïai leh ïa kine ki jingleh ki jong ki, te ngi ai beit da kaba tyngeh ba lada sa shisien kin wan ban leh kumto, te ym banse ngi na ka seng ngin hap ban leh da ka sienjam kaba ngim, phim poi pyrkhat ba ïoh ka poi sha ka jingïasngewsih.